ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong ka sur ngiu kinong malki ka balong ka shatri jong ki seng bahalang bapher ki badan hapo ka snong malki ki bakintob ya ka KSU ka FKJGP ka HNYF ka HYC ka seng samla malki lembat ki seng samla dong jong ka snong malki kila aipor hadu ka hendretrik ubna nailor arajar arpuway ya ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance balayalam dengan National People's Party bakadai ban suspend lani weng shipor na ka kam ya ki pulit jong ka East Dentia Hills District bat ki East Khasi Hills District kiberan benta ha jing like khandra ya yengsa jong ba Cherish Field thankiu ha maulai kenton masar ha ka step perngap jong ka khat lai tarik ubnai nailar arajar arpuai kabalalam shadu uput bo ba Cherish undo ai yala ka jong ka jing im ha ka jing ya kren bat kilat pathai khubor unong ai kitin jong ka sur ngeu kinong malki uba Jun Star Kharbuli ulo ongru bala da ka sarkar kam snap ye kani ka jingdawa kani ka kinhon kam banse ban lumlang ye ki paj ba nong song snong jong ka snong malki ban penlong da ka rally hapo ka snong malki giru hangni da ka jing ye da ka jing teli da ka jing long pawai ila jer teng da ka sur ngeu unong malki ha ka ba kum kadak jong kajing kesan kum kadak jong kajing ngolem ya kaya kesem du iba syai pat kum kadak banya mat chaprang ngila nakaliang jungiru ngila sim kawai karai ban pinsngau syaka sarkar bahkan nundai ban chumenti kum tu katu samla ba i jungi na pok maulai kila kiwen namta ka bahak met snong maulai namta ka bahak met kari bi cungi kari Meghalaya hendrai kapasusi pedeh ngi bakam dan kanu kata kajing pensngobha yang ngi kum u pat nong snong Meghalaya kam dan kanu kadang kabai penmentoy kaba pensngobtonat yang ngi ki pat de nakaliang juga sang malki ki bangiju wan chikman habre bet ki jing shan jong snong ka thau ngim sung la min chut klan ti kum ni ngiru ngi ka shan ni ka sur mong lai bat ngi wan hang ni bat pen pau ba lada ka sarkar hi ka shuminti bet kum ni kam ai ka nu ka jubab ka pen subhai ngi hapo siteu kata ndu tarik ngiru ngin sapenya ka rally hangi hapo snong malki te ngi kum ka kunhun ngi pen smau shi ka sur maulai bakan umdai pen smau hemin sim ngi ru ki samla nasor shalong ngi dan angkat bat phi ngi jai kesan bat phi bat ngin bu jendwai hiru bo blai trai kendrat un sandur un penwandur un pen smau thu un ta e ki nong yalam jong ka sarkar ba i jungi bakin kongo lani bakin wan ra ek takarai kaban pensung tonat lem ingi baro kajing dawa alif kata kajing ya identiti jong kata ka judicial inquiry kalong ka ka babha henry ba wan ra pat ya kata kajing pinyak lenti ka ba sung tonat ka ba khoj ka babha ngasno ba ka sarkar ka de ben suspend ya kitu ki hek pulit ki pala lesi don pi kajing penyak beriu dan pi kajing siap i bakshe kade ben suspended ia barok ki berhenti hang ta ngatrai kata ka judicial inquiry lesi kan long ka bakut lesi kan long ka ban sultanat ya ki kunhun ba bun balang khamtam kum hakani kapor haduk anu ngin patai ikiri tho ai ngimla henry udi ben perkhat pan namar ban thau an lajit dangi kiri pat ba udi ben snap ya kesur jong nong maulai udi ben snap ya kesur jong pat ba babon belian na trai unda pusan ba unda perkat ba kalat tenti kasawan ban pensngoi u kumno ban penya nang bakin hun ki babon balang